apostol na bynta ka gospel U Blei. Ba U Blei pat u la pynkyrpang ïa u sha ka gospel U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei ha kane ka miet ba U Blei u la jied ïa u shakri jong u, u apostol Paul, sha ka gospel. Ban long uta u nonglam ktien lane ambassador lane uta u nongkit ktien syiem na bynta ka gospel, U Blei u jied pynkyrpang sha ka gospel. Te kam dei kaba suk ïa ngi ba ngi shu ïalap, ka dang da ïoh ïa kata ka authority lane kata ka jingai lane ka jingkhot lane ka pynkyrpang sha ka kam ka jong U Blei. Te dei na kata ka daw nga ainguh ïa U Blei ha kane ka miet. Kane ka kyntien ong hangne ba la pynkyrpang sha ka gospel U Blei. Kane ka long ka challenge ïa nga nyngkong. Hato me u first born shooting, hato me kloi ne em ban aiti lut shisha, lane me nud em ban pynkyrpang ïa lade, lane aiti lut ïa lade na bynta ka gospel ka jong nga? Ba U Trai u ong na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Galatia, lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 10, ka ong hangto ba nga bhoi ïa u briew ne bhoi ïa U Trai. Te kane ka long ka challenge shisha ïa nga. Ba nga ainguh ïa U Blei haba U Blei u khot lane u jied ïa u, lane u pynkyrpang ïa u, nga hap ban kohnguh, hap ban shano lane aiti lut ïa lade ha ka mon U Trai. Kata ka dei ka jingkhot sha ka gospel U Blei. Namar kane ka ri jong ngi ka la dap tang ka jingdum suda, tang ka jingpang ka jingshitom suda, tang ka jingkhuslai suda, tang ka jingjynjar suda, tang ka jingeh suda. Mynne ong U Trai ka jingeh. Ka jingeh ba U Blei u khot na bynta ka gospel, u jied U Blei ïa u apostol sha ka kam ïalap lane pynbna ïa ka khubor jong ka jingpynim. Nga ainguh ïa U Blei da kane ka kong. Pastor, nga la kut lad balei ba u dkhot jong nga peit ym la ïaid shuh. Balei kumne, Pastor? U kong, tang na kawei. Mynta sngi nga kren shaphang ka jingai ei. Namar u Paul u ïalap shaphang ka jingai ei ïa ngi ki Jentil. U Blei u khot ïa ngi da ka jingai ei bad ka jingngeit ha ka gospel U Khrist. Haleluya. Ba U Blei u khot ïa ngi da ka jingai ei bad ka jingïeit. Ba nga ong ïa ngi kong, kong, U Blei u ai ïa ngi ka jingai ei. Nalor u la ai ïa ngi ka jingai ei, ka jingbieit kat pisa, ki Khristan, ki Khristan ba bieit sha phi. Namar u la ai ïa ngi ka jingai ei, nalor u la ai ka jingai ei, kata ruh ym tip ka jingbieit shisha. U Blei u la ai ïa ngi ka jingai ei, ïoh ei. Ka jingai ei, ïoh ei. Nalor ïoh ei, ka ïa phet sha ki 1000, sha ki lak tyngka. Hynrei U Blei u la ai ïa ngi ka jingai ei, u la ai ei ïa ngi, nalor ai ei ka jingbieit. Poi sha ka jingkylli ban fake. Hynrei U Trai u kren ha kane ka miet, u pynkyrpang sha ka gospel. Namar ngi ïoh ei da ka jingai ei. Nga ong ïa kong, sa peit u dkhot phi, un sa ïoh khiah. Te nyngkong ka wan ka khlem tap jaiñ. Ka khlem tap jaiñ, ba u pang ong, kynmaw shu ban tap jaiñ. Ki kynthei bad u bor, haba shakri U Blei, tap ki jaiñ ka khreh jong ki. Nga ainguh ïa U Blei, nyngkong i khlem tap jaiñ ïa ngi kong. Namar ba peit ïa u khun ne, tap jaiñ ïa lade. Sngewbha. Ka pynkyrpang shisha. Nga ainguh ïa U Blei, te la wan ka sngi ba wan. Wa ïa. Te la ïa u dkhot jong ka ka jaw ki ummat. U kpa ruh u peit ïa ka, u peit ïa u khun. Kaei kaba u Mynsiem Blei u la kren na nyngkong. Ka jingai ei, ïoh ei. Nalor ïoh ei, phin ïa ngeit ïoh ei. Naba ngeit ïoh ei. Phi ïa dei hangta, kata ka dei ka gospel. Ka gospel ka kren shaphang ka bor. U Blei u khot ïa u Pastor Paul ban pynkyrpang sha ka gospel U Blei. Te nangta la pyneng la ïa duwai. Da la duwai em. Itai kong la shu mut ka jait la dap beit la jong u pat. Haduh ba nga ruh nga lung ka mynsiem. Ba ka dap ka jait la khleh. Ka la ïam. Ka ïam. Balei ka ïam? Naba ka i u khun jong ka u la khiah. Ka dap respect lane burom ïa u Jisu. Namar u la pynkhiah ei ïa u khun. Nang kam lut tang 40 tyngka lane ba ka um 10 tyngka lut 60 tyngka. Kata ka dei jingai ei. Ba U Blei u khot pynkyrpang shuh shuh ïa ka ministry. Ba ngi la ïoh ban pynrit shuh shuh. Ngi ïoh ban pynrit khamtam ïa ka challenge ïa ka, ha ban pynrit shuh shuh, ha pynrit shuh shuh. Ba kiba dukh kin khiah, kiba lah kin peit, kiba pynshoi kin khiah, ki nongpop kin lait, kin ïoh mad ei ïa ka gospel jong ka jingkular. Nga ainguh ïa U Blei. Man ka step, man ka step, man ka step. Kane ka snem kaba sngewtynnat ha nga marwei. Nga te sngewkmen ba ka wan ka jingeh mynta ki briew. Naba balei nga tip ba ki briew kiba jingeh haba kular last U Jisu. U Jisu ba tang U Jisu. Ym don kawei pat. Lait na ka gospel. Lait na U Jisu. Ym don jaka shuh ïa ban pyndem ha wad ïa ka mon ïa kata. Amen. Oh, haleluya. Ba sngewnguh ïa U Blei. Ka pynkyrpang kata ka dei ka ministry nyngkong. Nga kren ïa kane ka khubor nyngkong dei ïa nga. Nga ainguh ïa U Mynsiem Bakhuid. Ba u Paul haba u ïeng na bynta ka gospel ban ïalap ïa kane ka gospel sha ki jaitbynriew baroh, u ong hangne, namar ngam sngew lehraiñ. Namar ngam sngew lehraiñ ïa ka gospel Khrist, naba ka long ka bor U Blei ïa ban pynim ïa uwei pa uwei uba ngeit, ïa u Jiw nyngkong bad ïa u Grik ruh. Namar ha ka pynpaw ïa ka hok U Blei da ka jingngeit sha ka jingngeit, ka kumba la thoh. Kane ka dei ka khubor ba U Blei u kren, kane ka mih ka ministry ka mih. Pynkyrpang. Duwai jur ïa nga. Dang duwai, dang duwai, dang duwai shuh shuh. Nga kyrpad ïa phi, to kynmaw ïa nga shuh shuh ha ka jingduwai, namar U Blei u la pynkyrpang ïa u sha kane ka gospel. Ban pynïaid ïa ka hima ka jong u, ban pynim ïa ki nongpop kiba jong kiba lem. Oh, nongthiah ruh ïa wan bapli shane. La jan ïap sha wan phah duwai, kita ki duwai beit. La kyrthat hangne hapoh ïing duwai, kita ki duwai beit. Ngam bun ktien shuh mynta. Mynta ngam kam shuh bun ktien. Ong Jisu, me bun ktien shuh. La wan wai, duwai beit. La wan ka nongklim ruh, duwai beit. Kren shi kyntien, ka la ka bun, tang kata ka. U Blei, mynta la bun pula ki nongklim. Oh, nongklim ba bun na. La wan shawei kong pastor. U lor jong nga la ïalok shawei. U wan shawei. U bah pastor ka lor jong nga la ïalok shawei u briew. To. U shawei bah shi kong. Oh, kita ni. Pen pen ni na ngam ban shu. Ka shu shawei. Bikoi u kong. Kumta, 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 kumta. Hynrei U Blei u khot ïa ngi, shu ong beit ka la ka. Biang sdang kata. Beit ïa kren bun ïa mynta. Ko shu shei shei. Hynrei nga ainguh ïa U Blei. Duwai phi ïa nga. Duwai. Ban duwai ba U Trai un don lei kiei ba kham. Haleluya. Ba ki nongpop kin ïoh ïa ka jingpynïaid. Ngam ong da kawei pat, tang kawei ïa ki para bangeit, duwai jur ïa ngi. Mynne nga ong ïa kawei ka briew ba dei kiad. La ktah khlieh, ong kong U Jisu, kum ïa phi u ïeit, kum ïa phi u ïeit. Ka peit ïa nga, ka khmat la kynriang. Ong kong U Jisu u ïeit ïa phi, ïa phi u ïeit. Namar u wan u na bneng, na bynta kum ïa phi, kum ïa nga u nongpop la jur ba rem. Kata ka dei ka jingpynkyrpang U Blei ïa ka kam jong u hangne, ban pynkyrpang, ban khring, ban khot ïa ki nongpop sha ka diengphna Kalbari. Kata ka dei ka jingkhot U Blei sha ka jingpynkyrpang shuh shuh nangne shakhmat. Ngi hap ban duwai jur ba ki nongpop kin wan tuid lut baroh sha U Jisu. Haleluya. Kata ka dei ka jingkhot ïa ka ministry sha ka pynkyrpang sha ka gospel U Blei. Kiba pang pynkhiah ïa ki, ïalap hikai ïa ki. Kata ka dei ka jingkhot jong ka ktien ka jong U Trai. Bad kaba ar pat, ka ïa kane ka jingtrei mission ka jong u apostol Paul, shuwa ba un leit ïalap ïa ka gospel. To ngan pule ïa na ka kitab ki apostol, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 2. Te katba ki la shakri ïa U Trai bad ki shah jingit, U Mynsiem Bakhuid u la ong, to pynkyrpang ïa nga ïa u Barnabas bad ïa u Saul sha kata ka kam sha kaba nga khot ïa ki. Ngi ai nguh ïa U Blei haba nga peit ïa kane ka dkhot, pynkyrpang ïa u Paul bad ïa u Barnabas. Hadien ba u Saul u la kylla bamut, u la pdiang ïa U Trai. Ba ka Baibl ka ong, te katba ki la shakri ïa U Trai bad ki shah jingit, U Mynsiem Bakhuid u la ong, to pynkyrpang ha nga ïa u Barnabas bad u Saul sha kata ka kam sha kaba nga la khot ïa ki. Kata ka dei ka jingkhot lane ka jingduwai jong ki bangeit hadien ka jingduwai shah jingit. Bad ki la pynkyrpang ïa u Saul bad u Barnabas sha ka kam ïalap. Te ïa lehse phi ong, Pastor Sting, mynta u khot ïa ngi ban ïalap. Kam dei kumta. Hynrei nga kwah ban wanrah ïa kane ka khubor katkum ka jingthaw U Blei ban kren shaphang ka pynkyrpang ka dei ka gospel lane ka jingïalap ïa ka khubor sha kane ka ri Khasi jong ngi. Namar Khasi jong ngi bun tang ka, tang ha ka niam, u dang don tang ha kata ki saw kynroh. Hynrei kim pat mad ïa kata ka jingshisha lane kim pat mad ïa kata ka jingpynim kaba shisha. Bad dei na kata ka daw ka jingkhot U Blei shuh shuh ban pynkyrpang sha ka kam ïalap ïa ka gospel U Trai. Khamtam eh mynta ka sngi, mynta lashai, la shi sngi, ha la kut kane ka step 2025. Amen. Ba ngi ngeit ba ka gospel U Blei ka nang trei, ba ka nang trei, nang trei. Ka jingpynim, ka jingpyllait, ka jingpynkhiah, kiba shah teh, ki shah khup. Bad dei na kata ka daw hadien ba ki la pynlong ka jingduwai, ka jingshah jingit, ki la pynkyrpang ïa u Saul, ïa u Barnabas sha ka kam ïalap. Te kata ka jingkhot kyrpang ka jong U Trai na bynta ki briew ki jong u. Te nga ai nguh ïa U Blei ha kane ka miet, kata ka dei ka bynta kaba nyngkong. Te nga sngewnguh ïa U Blei, U Blei u la shimti, u la jied ïa u ha u snem 2010 ïa kane ka jaka ban long ka jingshai na bynta kiba bun. Kata nga ai nguh ïa U Blei, te U Blei uba jied ïa kane ka jaka. Kynmaw bha, te U Blei uba khot, Lane nga la pyndonkam, dei ba u pynkyrpang sha ka kam ïalap. Nga ainguh ïa U Blei, nga ba ïalap man ka step hangne, man ka step, man ka sngi, naduh na step haduh nadien. Te nga sngewthuh ïa kata ka jingkordor jong ka jingïalap ïa ka gospel. Kam dei ïalap tang ha ka sngi Sunday lane, hynrei ka jingïalap ka long man ka sngi. Ai shisha ka dei kata, kata ka dei ka jingpynkyrpang U Blei sha ka kam ïalap. Te nga ainguh ïa U Blei, u khot U Blei kata. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi para bangeit, da ka jingpynrit ïa kane, dei U Blei hi uba thung, dei U Blei hi uba khot ïa kane ka kam. Phi wan artatien shuh shuh. Bun na pdeng jong phi, phi sheptieng, phi sdang artatien. Ba, em shuwa kine ki sngi bun ki artatien, pastor, ngi la dep kylla ba mut, ngi la dep pynbaptis, ngi la sdang ot sha ot balang, ot kam lei lei kata. Hynrei nga ainguh ïa U Blei, haba ngi ïeng na bynta ka gospel, ka U Blei u la pynkyrpang sha ka kam ïalap, ngi hap ban ïalap, haba shah shitom, hap shah shitom. Haba ngi mad sha kynbeiñ, hap shah kynbeiñ. Na bynta ka gospel U Khrist, kam pher ïa kata. Hynrei tang kine kawei long ïa phi. To long kiba ïeng ne skhem ha ka gospel U Khrist. Amen. Ainguh ïa U Blei, to don kawei ka dkhot na bynta jong ngi lang baroh ha kane ka miet. To ngan pule ka na bynta jong ngi. Haleluya, Jisu ba ïeit. Nga sngewbha ban khot ïa i Bah Michael Impli ha kane ka por, na kane ka dkhot. Ki Kam ki Apostol lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 22. Pynkyrpang. Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 22. Ki la pynskhem ïa ki mynsiem jong ki synran da kaba sneng ïa ki ban ïaineh ha kata ka jingngeit, bad ba ka dei ïa ngi ban bsut shapoh ka hima U Blei lyngba shibun ki jynjar. Ka dei kata kaba kren ïa ngi pynkyrpang. Sngewbha mynta la por sha phi ki paidbah. Pynkyrpang. Te U Blei u khot ïa ngi ban pynkyrpang ïa ka gospel, ban kren beit ïa ka hok, ïa ka jingshisha, khamtam eh ban pynroi ïa ka jingngeit ïa ba bun. Ban pynroi ïa ka jingngeit ïa ba bun. Ba la thoh shai hangne, ki la pynskhem ïa ki mynsiem jong ki synran da kaba sneng ïa ki ban ïaineh ha kata ka jingngeit, bad ba ka dei ïa ngi ban bsut shapoh ka hima U Blei lyngba shibun ki jingjynjar. Kam dei kaba suk ïa phi bad ïa nga ban bsut sha ka hima U Blei da kaba suk. Ngam dei, wat kwah ban leit sha bneng da kaba suk. Hap ïa lyngba ki jingjynjar. Hap shah kren beiñ. Hap shah pynthiew. Hap ïa lyngba shibun. Tang kata long phi, hap ïa lyngba shibun. Nda phi la mad hi ma phi ba hangta keiñ, ba phi sngewthuh Blei, haba ngi bsut sha ka hima ka jong U Blei, hap ïa lyngba shibun ki jingjynjar. Ban bsut sha ka hima jong U Blei lyngba shibun ki jingjynjar. Ka test lane ka jingtynjuh. Hynrei nga ainguh ïa U Blei, haba U Blei u la khot ïa ngi sha ka jingpynim, u la tip lypa na ka jingjynjar jong phi, u la ïa phi. Lyngba. Nga ainguh ïa U Blei ïa kane ka miet, ngam lah klet ka wan kawei ka khubor ha ka snem 2009. U Blei u tynjuh ïa ki church lai tylli ki balang. Ngam lah klet ïa kato ba nga klet sha phi ha u bnai Jun, baroh shi bnai. jong u snem 2009. Ki synran lane ki judge ki hap ban mad ïa kata ka jingjynjar, ka jingtynjuh ïa ki. Ngam lah ban dur, ngam lah pyrkhat, ngam lah mutdur ïa kata ka khubor ba U Blei u kren ha ka snem 2009. U ong kumne, lai tylli ki balang, ki balang kmie ha Shillong kin sa mad ki jingeh. Tang kata. Shi lai. Kato ka pyni kaei kaba phylla ïa nga, kaba lyngngoh ïa nga, nga ong Trai kaei kata, shu ong ïa nga, me ïathuh ba lai tylli ki balang kmie kin sa mad ki jingeh. Ngam lah ban trei kato ha u bnai Jun. Ainguh ïa U Blei ka jia sha ha u bnai July la paw shai kdar ha ki media ba ka balang Mawkhar Presbyterian, balang Presbyterian, balang kmie, ka la paw lai klur ka pisa ka jia. Kato ka dei kawei ka balang kmie. Kaba ar, u Phadar, bishop jong ka balang Katholik ha Laitumkhrah, ïap accident shapoh Amerika. Bad ha u bnai November, 17 tarik, kylluh ka mane Balang Blei Global. Kito ki jingtynjuh. Kito ki dei ki jingtynjuh. Ba kane ka met ruh ka jingkhot U Blei ïa ngi, ïa nga, ïa phi. Haba u pynkyrpad ïa ngi sha ka gospel U Blei, ngi hap ban long ki briew ba skhem ki jingngeit. Ngi hap long ki briew ba ïaid beit na ka ktien jong u. La don shai ki la pynskhem ïa ki mynsiem jong ki synran. Ki synran dei mano? Haba ong synran, ki dei ki nongbud. Ki nongbud. Haba ki nongbud, ïa ba pynskhem ïa ki shuh shuh sha kata ka jingngeit. Ba kata ka jingngeit ka long kaba shai. Kata ka jingshai ka long kumne, to ngan pule ïa ka. Na ka gospel katkum u Ïoannis, pynkyrpang sha ka jingshai. Ka sngap. Katkum ka gospel Ïoannis, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 5. Ba kata ka jingshai ka shai ïa kaba dum. Hynrei kata kaba dum kam pdiang ïa ka. Sngap bha para bangeit. Pynkyrpang. Hadien phi la kylla kaba mut, phi la pdiang ïa U Trai. Ba U Blei u la pynim ei ïa phi. Phi ban ïaid noh ha ka jingshai. Ym dei shuh ha ka jingdum. Ïaid ha ka jingshai haduh kaba kut. Kata ka dei jinghikai ïa phi, ki paidbah, ïa nga, ïa ngi lang baroh. La ong shai ba kata ka jingshai ka shai ha kaba dum. Te ka daw, kane ka ktien pynkyrpang ong ïa phi, ïa ban sut sha ka jingshai. Lada ngim pat ki jingshai ruh, ngim sut da ka jingngeit, ngi ïohi ïa ka jingshai, ka jingshai ka wan ha mynsiem. Amen. Kata ka dei ka balang. La 29 minit. 29 minit la ïaid. Nga ainguh ïa U Blei. Kiba wan na Jaintia, kiba wan na West, kiba wan na East, na Ri Bhoi, phi ïa wan hangne namar phi sngewthuh ïa ka dor jong ka gospel. Amen. Namar phi ïa ka gospel. Mynshuwa phi dei ki nongpop. Mynshuwa phi long ki briew kiba im bad ka pop, phi im ha ka jingsngewbha. Hynrei mynta phi la ïaid ha ka jingshai. Ïaid beit haduh ba kut. Paralok ba ïeit jong nga, ka jingkhot U Blei ka long ba ngin pynkyrpang shuh shuh sha ka jingshai. Im da ka jingngeit, katkum ka ktien jong U Blei ka kren shai, sngap shuh shuh. Ka ong kumne. U hi um long uta u jingshai, hynrei u la mih noh, un ïoh ban phla shaphang uta u jingshai. Uta u phla ïa kata u dei u Ïoannis u nongpynbaptis. Bun ki briew ki kylli ïa nga ha kine ki sngi. Pastor, sngewbha pynshai ïa ki shaphang Wan Hat. Nga sngewthuh Aadhaar shi Aadhaar, Aadhaar shi Aadhaar, Aadhaar shi Aadhaar. Ba katno U Blei u ong kumne. Dei jubab ïa ki tang shi line. Hato u Aadhaar, ki ong u Aadhaar ba bha ne ba sniew. Te nga kylli na kawei ka jingkylli. Hato ka jingpynlong test ban pynngap kaba sniew ne kaba bha? Nga ong shuh. Kaba sniew ne kaba bha? Ka jingpynlong test ban pynngap kaba bha ne kaba sniew? Kaba ar pat, hato phi ong kwai ba bha ne ba sniew? O ba sniew. Te phi ong. Balei phi ong? Ka dei kata. Hynrei ïa kane ka gospel la da pynkynpang da U Blei ha u Paul, ha u Barnabas, sha ka jingïalap, ym don ba sngap, ym don ba tiaw. Wat haduh mynta ruh ym don ba patiaw. U Aadhaar ruh u dang shu wan mynta sngi wan tiaw. La ïa ki wit. Ïa u Jisu la wan 2000 snem ruh ym don ba sngap. Ïa kulmar la wit. Ngam ïa phi shuwa u Aadhaar. Nga ïa phi tang kane kawei ka jingshai. Ka jingshai jong ka gospel. Kata ka dei u pynkynpang sha ka jingpynim khot ïa ki nongpop wan sha ka jingkylla ba mut. Pdiang ïa u Jisu. Ïa u Aadhaar poi shatei. Mo ngi pyrthei shatei. Hooid, hangne pyrthei phi sngewthuh ma phi. Rabbi, tang ïa kawei ïa phi. To pdiang ïa ka jingshai. U Blei u pynshai ïa phi. Don kiba sngewthuh la shai ïa ka jingsngewthuh. Hynrei nga tang ïa kawei nga sngewthuh shai ka dang. Pdiang ïa ka gospel. Im da ka jingngeit. Ïaid da ka jingngeit. Kono ha kaba kut kumba ong ka ktien ka jong U Trai. Pynkynpang ïa ki bangeit, ïa ki synran sha kane ka gospel ka jong ka jingngeit tad haduh kaba kut. Nga ïohi ïa U Blei na bynta kane ka por. Sa kane kawei ka dkhot ngan kren ïa phi na ka kitab ka jong Esekiel, ka lynnong kaba 24, ka dkhot kaba 7. Ka ong kumne. Ha kata ka sngi, ha kata ka sngi yn plie ïa ka syntur jong me ha uta uba ïoh lait bad men kren ba men ym sngap shuh, kumta men long ka dak ïa ki ba kin sa tip ba nga long U Trai. Ha kata ka sngi yn plie ka syntur jong me ha uta uba ïoh lait bad men kren. Katno na pdeng jong phi la ïoh jingpynim kane ka miet? Rakti. Rakti la ïoh jingpynim. Rakti, balei la kane? Nga kwah ban ong ïa phi kane ka miet. Kumba thoh kane ka kitab Esekiel. Bad men kren. Bad men ym sngap shuh. U ong, ha kata ka sngi yn plie ïa ka syntur jong me ha uta uba ïoh lait, kaba mut uta uba ïoh jingpynim. Kren. Kren. Pynkynpang ïa ki sha ka jingngeit. Pynkynpang ïa ki sha ka jingkhot. Pynkynpang ïa ki shisha. Khot ïa ki sha ka jingkhot Kalbari. Namar u ong ba men kren, men ym sngap shuh, kumta men long ka dak ïa ki ba kin sa tip ba nga long U Trai. Da sngap sha kane kawei ka khubor na bynta jong phi la ïoh jingpynim. Nga ïeng hangne la ïoh jingpynim. Nga la ïoh jingpynim. Nga ïeng hangne la ïoh jingpynim. Da ka jingaiei jong U Trai. Da sngap. Phi sngew ngi tu ïa phi mynta ïa ki lai tylli ki balang kmie. Ha kine ki sngi ba dep, ha ka 27 tarik, Trai u wan pyni sa kawei ka jingpynpaw kaba kham phylla. Ngan peit khyndiat. 27 tarik Feb 2005. Da sngap ngan ïathuh ïa phi kumne. Ha ka 23 tarik jong u bnai tip ha kine taïew ba dep. Ha ka hap ka season. Ong Trai Jisu ba ïeit. Shuwa pyni ïa nga kumno ki Khristan ki long kumno hangne ka lem. Ki long kumno ki Khristan. Ong Trai, da ong ngan pyni. Pyni em, ki don lai jait ki langbrot. Ki don lai jait ki langbrot. Ba kawei ki, kita shikruk, kita shikruk, ki langbrot, ki bym don shñiuh shuh, la bam da ki khriang. Kita ki Khristan. Haba ka liang. Sab. Kaba. Kita kiwei pat ki langbrot. Shi jaka ki dei kiba raithoh, kiba sti. Kita ki dei ki langbrot. Haba ka liang. Kaba lai. Ki shikruk. Shi jaka ki don ki langbrot kiba skait. Tangba khyndiat kiba skait. Kiba kham bun ki langbrot ki dei kiba bun khyndiat. Nga ngam kwah ban batai, sa peit ne shuwa. Peit ba. Nga ïohi ïa U Blei. U Blei u kwah ïa ngi ha kane ka miet. Na bynta iwei pa iwei ha kane ka miet. Namar ba kane ka jingpyni U Trai. Dei u pyni ka jinglai tylli ka balang ha Shillong. Jia. Te mynta pat ki don lai kruk ki langbrot. Bad shi kruk ki raithoh, shi kruk ki bym khñiang, shi kruk ki ba skait. Phi ne kumno ne shuwa? Phi ne kumno paidbah? Lada nga ïathuh ïa kawei te ngam pat ïathuh, nga ïathuh phi ïathuh, ngam ïathuh mynta. Nga sa ïathuh kawei por. Ba nga ïohi ïa U Blei ba kane kawei ka khubor kaba ktah ïa nga, ïa nga nyngkong, haba nga ïohi ïa kine ki langbrot kiba raithoh, kiba sti, kiba bym khñiang. Ong Trai, nga leh kumno? Trai u ong, ym kynmaw ïa u Petros. Petros, ïa nga. Petros u ong, ko Trai, to bsa ïa ki langbrot jong nga. Kaba ar, Petros, ïa nga. Hooid ko Trai, to ap ïa ki langbrot jong nga. Kaba lai, haduh lai sien Petros u la ong, u bsa. U khlem ong, to bsa ïa ki balang. Ne u ong ki balang, ki langbrot. Ki langbrot. Ki langbrot. Te nga ïohi ïa U Blei. U Blei u khot ïa u Esekiel. Ha kane ka miet u Esekiel u ong, ha kata ka sngi yn plie ïa ka shyntur jong me ha uta uba ïoh lait kren, ngam sngap shuh. Uta uba don ki shkor to sngew. U Blei u khot ïa me ha kane ka miet ban don kata ka jingkitkhlieh ïa la jong ka jingim. Hato nga ïoh ne em ka jingpynim? Hato nga long ka briew kong ne em? Hato nga pynkhreh ne em? Hato nga la ïoh pdiang ne em ïa U Jisu? Check ïa lade mynta. Peit ïa lade. Hato phi la ïoh jingim? Hato phi la ïoh jingpynim? Hato phi la ïoh jingpyllait? Hato phi la ïoh ne em ïa U Jisu ha ka dohnud ka jong phi? Pynkyrpang ïa lade. Check ïa lade, ïa lade. Nga kren ïa kane ka khubor sha phi ki paidbah ki jong U Trai. Bun ki briew mynta mar poi ne ïa i jingthoh hangne ha Amrnda. 2025 haduh 2030. Te ki tamba jong U Trai. Tamba kam dei ba suk ban ïoh tamba. Kam dei kaba suk ban ïoh ki tamba. Hynrei ka tamba ha kita kiba kohnguh lut ïa U Jisu. Bad kita kiba pynkhreh, kiba pynkyntang ïa lade. U Apostol Paul u thoh sha ki nong Rom, lynnong ba 12 u ong, to aiti noh ïa ki met jong phi kum ki jingkñia. Kata ka dei pynkyrpang, wat pynsyriem ïa ka pyrthei, to pynkyntang noh ïa lade. Ko ki samla kynthei, wat ïa rem tyrpud tyrpad, Ko kiba wan te sa kane ka miet, ko ki samla, wan ïa poi lyngkot ka ryngkti jong phi. Lada phi duk, sa wan ïathuh ïa nga, nga bsa ïa phi. Ko ki samla kynthei, wat ju phong ïa ki sopti ba pynjah lom ïa U Blei. Ka met jong phi, ka met, ka met jong phi, kane ka met ka jong U Trai. Sngewbha, bun ki samla kynthei, haba phi don ki nongbud Trai, te pynpang ïa phi sha ka riam ka briew ruh. Phi ki samla ki nongkynthei, baroh ki nongkmie ki nongkpa. Kata ka dei jingkhot, wat pynslem ïa ka pyrthei, hynrei to pynkylla dur ïa lade kum kine ki khun kiba shispah jong U Trai ha ka met bad ha ka mynsiem. Ka por ka la mareh. Pynlong ïa jong nga ha U Trai. Lada phi ym ban pynkyrpang shuh shuh, ai dil ïa Jisu sha ka kam ka jong U Trai. Ai dil. Phi ba trei ha ka kam sorkar, phi ba trei ha ka kam business, shong dukan, bynrit, wat ju leh asap, wat ju bam, bam ju bam lalat. Wat ju bam lalat. Wat leh tam, ka wan ka jingma kaba khraw. Phi la kyntu ïa phi. Hun ïa ka jingai ka jong U Blei. Hun ïa ka jingai ka jong U Trai. Kumta ba burom ïa i dei i ba i don hangne jingïaseng, nga tip i don hangne jingïaseng. Ka pynkmen ïa ka mynsiem ka nga, nga pyrkhat ïa ki kyntien ong tu wei ba ïa nga. Ong pastor, nga shna ka ïing naduh 2004. Nga dang shu dep mynta 2025. Ngam shim da ka loan. Ym treh ban shim da ram. U Khasi jong ngi, kwah mynta mynta. Ka mynsiem shah tang dan. Ai ko ïa U Blei. Nga tip i don i ba hangne. Hangne ka jingïaseng. Ïa nga dang shu dep mynta. Ba nga shna mi pastor, dang step la jong. Bun wan shim da ka ram. Ngam trei, dang step, naduh 2004, mynta 2025, kano snem? Kano snem balei? 21 snem. To, 21 snem, bi rai ban ïa shah, ban shah ïing. Nud, nud. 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 Ba mynta, mynta, shah, mynta. Ba ka dei jingkhot, ban kyrpad, phi pynïoh mynsiem ka jingïaishah. Ka Baibl ka ong, ha kane ka miet, ngan pule ka na bynta jong phi. Ngan pule ka kumne kumba ka thoh. Mynsiem ka jingïaishah shlok ka donkam. Galatia 5:22. Ki soh jong mynsiem. Ki soh jong mynsiem ka donkam ba ïa ngi ki san mynta. Ka jingïeit, ka jingsuk, ka jingkmen, jingbha, ka jingïasmut, ka jingjemnud, ka jingïaineh, ka jingsaslem, ka buh halor lade. Kita ki san, kita ki san jong mynsiem. Kynta te phi dei ban don, kynta te ki soh mynsiem. La phim don kita, phim san lano ruh. La phi nang ïalap kat ba phi nang ïalap. La phi leh kam ba kat ba phi leh kam ba. Lam don kine ki, kita ki soh mynsiem. Phi long Khristan te ki spah snem ruh. La phim don ki soh jong mynsiem. Lehnoh ei ki jinglong Khristan. Te dei dei kata. Lada phim pat don kine ki soh jong mynsiem. Ai te noh kane ka miet. Pynkyrpang noh ïa lade. Ko Trai, nga long ka briew kaba ym lah ban ïaishah. Tang ka jingïa mulok ba ka lok. Ïa khñium nang step hangne na miet. Ngi don por ban sneng ki khun ki kti. Ngi ai ki ktien, ki ktien ki bym don shongnia. Hynrei kane ka miet para bangeit jong U Trai. Ai te kane. Ki don ka jingkitkhlieh. Nangta ka jingim jong ki na ka shuwa. Kata kane ka san snem. Kane ka san snem. Kane kata ki kam ba phi dei ban ïoh kine kita ki soh mynsiem. Kynta te ki soh mynsiem. Phi dei ban ïoh mynta u snem. Sdang mynta u snem 2025. Haduh 2030. Bad phi kwah, ong phi 2030. Haduh 2040. Phi leh noh kohnguh ïa ka mon Trai. Burom. ïa ka mon U Trai. Dei ïa ka ba sngewbha ïa u ha ka jingim ka jong phi na shakhmat. Nga ïohi ïa U Blei ha kane ka 18 tarik jong u bnai Feb. U la ong, kane ka snem 2025 haduh 2030, ki kam ba jong U Trai. Kam dei ha ki balang, dei kiba kohnguh. Ki kam ba dei shuwa ba Trai u ong, U Jisu u ong ha kane ka sngi ba dep, ki kam ba dei shuwa jong ki. Kita ba, ha kita kiba duwai, kita kiba pynbeit ïa lade, kiba wad ïa U Trai. Balei ka dang leit jingïaseng dang bun ki jingpang maw? Ka dang leit jingïaseng dang bun pang cancer? Ka dang leit jingïaseng dang bun ki jingpang ñiam shiliang? Ka dang leit jingïaseng ki khun nang dih kiad? Ka dang leit jingïaseng dang ïa klim awria? Balei? Ka daw kim ïohi ka gospel. Kim don ka gospel. Ka dang mih ki sngi. Bes tang jingpang mynta. Nangne shakhmat dang bun shuh ki jingpang. Kam eh. Ne u bnai February 2023 ne. Bnai February, bnai February 2023. Pyni kumne. Shai kyntan. Ong ki jingpang na shakhmat. Katto phi dei pha bes. Phi la pan ki jingpang. Ngi ïoh shuh report kaba bha. Tang ka sngi. Kata U Trai pyni, u bnai Feb 2023. Kine kumno? Dei, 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 no. Malah, malah ngan dei baji, hap dei baji sma. Pyrshah to ka U Trai. Ka jingkhot kane ka jingïaseng pynkyrpad. Ïa ban don ka jingkitkhlieh na bynta U Trai. Hato ngi pan em U Jisu ka dohnud ha ka ïing jong nga? Hato nga la ïoh mad em ïa ka jingsuk? Nga sngewtynnat U Jisu u ong, ka jingsuk phin ïoh na nga. Ym ka pyrthei. Ka pyrthei tang ki jingïajan. Hynrei ha nga phin ïoh U Jisu. Wat ki khuslai, ong U Jisu. Kata kane ka jingkhot U Blei sha ka jingpynkyrpad sha ïa ki khun ki jong U Trai. Sngewsynei sha ïa kine ki langbrot kiba bam khñiang. Ong kawei ka long kmie pastor. Phi ïathuh shaphang kita ki langbrot, nga da kawei ka langbrot bam khñiang, peit ka dnga, mih ka khñiang, mih ka khñiang, ki khñiang, ki khñiang. Hynrei phi tip balei ki khñiang ki mih shabar? Namar ka dohnud ba dap tang ki khñiang. Ka mynsiem ba dap tang ka khñiang. Tang ka jingmishni, tang ka jingkhraiñ sniew. Kita ki khñiang. Oh, ba eh. Nangne shakhmat tip shuh. Sa tang kita kiba pynrit ïa ka khmat U Trai. Kumno Jeremaïah. Kita kiba wad ïa U Trai da ka dohnud da ka mynsiem baroh. Ki shem ïa U Trai. 29, dkhot ba 11. Akata. Ko ki samla, ko ki briew mynta ki sngi, ki kynnoh kam ïa U Trai. Namar ki wad na U Blei, ki wad na ka pyrthei. Phi wad tang da u nong ïa phi ngan hikai phi da kawei ki jingkren ka sngi U Blei, u kren na ka Baibl u ong. Wad na ki, wad shuwa ki hima ba khok. Ai ïa U Blei ki briew ba ïoh kam ruh ba ai U Blei. Ki ïoh 10,000 shi bnai ruh. Ka biang. Hynrei kine ba ïoh 10,000 ka jingkyrkhu U Blei ïa ki. Lane 5,000 shi bnai. Hynrei ba ki ïaid bad U Trai, U Trai pat kyrkhu ïa ki. Hynrei kine pat, da la ïoh shi 80 ne shi lak shi bnai, kim dap namar ba kim ïoh na kum kata ka jingai ka jong U Blei. Ai ko ïa U Blei ki bynta ka jong ka, ka khim ka wit sha. Ka em ha ki paidbah ban pdiang ïa ka khubor. U Trai u ong kren. Kren. Ngin ym sngap, kren ïa ka khubor. Ïa dei noh para bangeit jong nga U Trai. Hangne U Blei u khot ïa ngi. Ïa ka jong ka jingim. Haleluia. Khatduh eh. Kane ka snem 2025. Nga kren ïa ka khubor ba U Trai ïa nga ïa kito kiba ïeit ïa U Jisu, kiba ïeit shisha. Very close, kiba da jied ïa U Trai. Mynta u snem, mynta u snem. Ka kum ka jingong U Trai mo. Ngan ïathuh ïa phi ka tarik, ka dei 27 tarik u Feb 2025. Ba mynta u bnai March, haduh bnai December, U Trai u ong ngan leh kiei kiei ba thymmai. Ngan leh kiei kiei ba thymmai. Ngan leh kiei kiei ba thymmai, tang kata u ong. Ngam tip ei kata. Sa peit ma phi. 27 tarik Feb 2025. U ong, ngan sa leh kiei kiei ba thymmai. Bnai ba lai haduh bnai December. Tang kata shi line. Headline. Headline. Nga pynshai khyndiat ïa ba la ïoh jingpynshai ïa khyndiat ar sngi lai sngi. Ba la ïathuh ruh ha ïing. Balei U Trai u ong ha 11 tarik u bnai 10 2019, u ong ka jingkhang tala ki ïing ba neh bad kiwei wei. Nga la shu ïa kawei ka jingpynshai kaba shai kdar. Sa ba u ong shuwa ba kan wan kata jingkhang tala, u ong ngan sa leh kiei kiei ba thymmai naduh 2020 haduh 2030, u dei u lai balei? Ngan dei kata Trai, U Trai me kren tang headline, tang kata la biang. Ka long kumne. Kato 2020, hooid, baroh la tip ka pyrthei la wan corona. Hynrei kato ka dei tang kata, kynmaw ban wan ka lockdown. Kynmaw ban khang tala noh. Ba kato ka long grace ïa ki pyrthei business, pyrthei kam sorkar, ba ki leh stul, ba ki leh seng, baroh. Ka dei ka warning, ka dei ka jingmaham ïa ki paidbah ka pyrthei baroh kawei. Namar U Blei u ai ka rest lane ki briew kiba ban shon thait shipor ïa ban check ïa lade. Kaei kaba ngi pat ju leh, leh noh. Kaei kaba ngi ju leh, ïa kaba ju leh, leh noh, ïa ba ki sdang ban leh na bynta ka burom Blei, leh noh kaba kham khraw. Ai kaba kham best, ai kaba kham bha, ong U Trai. Te dei ka daw, ai U Blei ka lockdown 2020. Te mynta la ki briew ba ïa ha ka doh, ki kut ha ka doh, ki ba ïa ha u mynsiem, ki im. Ki la im. Nangne shakhmat, kata nga kwah ban pynshai sha phi, katkum ka jingai U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Ba dei daw ban kyrpang ïa u paidbah ba wan ha kane ka miet sha ka jingkylla ka mut, sha ka jingaiti, phi ba ju leh, leh noh. Leh noh. Phi wat campaign shuh ïa ba phi duh ei ïa ka jingim ka bymjukut. Kumba ong U Jisu ïa u Nicodemus, lada men thar bad u Mynsiem, mem lah ban sot sha ka hima. Nicodemus u ong, kumno nga lah ban sot pat sha ka shisien, sha ka kmie, sha ka kpoh jong ka kmie? Shisha, shisha nga ong ha me, kam dei ka dak. Ko paidbah U Trai, kam dei ka dak, ka dei ka jingshisha. Ka dei ka jingshisha. Ba ai ïa U Blei, nga sngewthuh ba nga pynlut ka mynsiem haba U Trai u la batai ïa u 2020 haduh 30, u lait balei, u lait jong ka jingshisha, Mynsiem U Blei. A Trai, phi la shai kata. Ngi phi la shai. Phi bym ju leh, bym ju kohnguh ïa U Blei. Phi tam snem palat, phi sa ïa palat bad shata. Pynrit noh, pynrit, pyndem. Shim ïa kane ka miet, Trai. Nga pynkyrpang ïa kane, Trai. Blei, long Khristan jong nga ki bun snem. Ngam sngewthuh. Hooid Trai, shisha. Te dei daw ngam sngewthuh sha ka jingjynjar. Te dei daw ngam sngewthuh sha ka jingjynjar. Namar ba nga kit ïa ki pop beit. Ka sa balei, ka sa balei. Nga tang ïa ki pop sha. Nga khlem treh ban bret ha me. Ba ha kane ka miet, Trai, nga kular ban aiti lut ïa kane, Trai, ha ka gospel ka jong me. Rami jong nga ha U Jisu. Kane 27 tarik bnai February 2025. U ong, u leh kiei kiei kiba thymmai. U leh pyni kine ki lai jait ki langbrot. Baroh khoit mynshuwa phi long kiba bym khñiang. Tara kti kiba bym khñiang mynshuwa. Oh. Baroh ngi long kiba bym khñiang. Amen. Bad ba ngi long ki langbrot kiba stad. Balei? Dei ka snam. Dei ka snam. Dei ka snam U Jisu. Dei ka snam. Nga sngewkmen. Mynsiem Bakhuid pynshai ha kane ka 2023. Ai ïa u Trai. U ong, u da kren shai kdar. U ong, me tip, 2020 ka dei ka por ban rest, ban jingthait baroh ka pyrthei. Ïa ha katu ka por ki briew hap ban peit noh na ïing nga dei ban ïaid. Haba ïaid na ka lynti ba don jingkyrmen ne na ka lynti ba don jingkyrmen. Haba jied ma phi. Haba jied ma phi, paidbah. Namar ngi kum u nongsiang khnam. U nongsiang khnam u pur sohpuduk. U sian pyndeng u sohpuduk. Ngam thaw, da thaw beit pyndeng. Sian beit, haba la dei sohpuduk. Kaba mut ngi ruh, U Jisu dei sohpuduk. Mynta ngi hap ban peit sha U Jisu. Ngi hap ban peit sha u. Ba u ka don ka jingkular ha kita kiba wan. Amen. Baroh ïa jong nga, ko para bangeit. Kine ki san snem, ki kamra jong U Trai ïa phi bad ïa nga. Phin ym duh ki jingkyrkhu na Blei shuwa. Phin ym duh. Nga kren ïa kane na ka jingïaid ha ka kyrteng U Trai. Sa ïa ki langbrot jong nga, U Jisu Khrist. La mih ïa nga kum sa. First born la mih ïa nga. Sa ïa ka paidbah wan ïa nga. Ba ko nong ïa phi. Pynrit. Aiti. U Mynsiem Bakhuid u kyrkhu ïa phi. U leh ki kamra kaba kham khraw. Phin ju ïohi ki kamra mano mano. Phin nang ïohi kito ki tang ki snam. Kine ki snam la dep, kine ki bnai la leh noh. Ki tang ki snam. Hynrei phin sa ïohi kham khraw. Phin sa kham khraw. Haleluya. Ngi nang sngap ïa kata. Namar la ïa ngi ïa une u Mynsiem Bakhuid jong ka jingkular. Oh, haleluya. Une u Mynsiem Bakhuid. Kata u Mynsiem Bakhuid. Ba kwah ïa ngi ban pynkhot shisha. Ngin aiti lut shisha, para bangeit. Haleluya. Amen. Ha ka Galati 3. MDC, Galati 3. Galati. Pynai ïa u. Pynai fam. Ha ka 22 tarik. Miet 1000. Nga la wai ïa seng nangne. La poi 1 baje tam. Te nga sdang thiah, 2 baje bnai. Te nga la thiah, nga ong Trai, long ne em Jisu ngan kylli kawei ka jingkylli. U ong ïa nga, me kylli kaei? Ba kylli, ong long ne em ban pyni ïa nga mano ba jop ïa ka MDC ha kane 24 tarik Monday. Balei me kwah ban tip ïa kata? Balei me kwah ban tip ïa kata? Ong Trai, nga kwah ban tip. To, lada me kwah eh ban tip, to nga pyni. Pyni da ka lama nong blue nong de. Ong lama nong blue de, ngam tip kata jong u nga. Ha, ba khadduh nga kylli ne ne paralok. Ong jop u Phra. Ong la jop u Phra shi Monday. Ong u Phra shi jop. Ba kata ka dei ka jingpynshai U Blei. Bad ha ka 23 tarik, U Blei u pyni pat shaphang kine ki langbrot kiba kham rakho. Ko para bangeit, ha kane ka miet Trai u pyni, kawei ka jingpyni bynta kaba nga dang kren shaphang kane pynkyrpang. Te tip mynta U Blei u pynkhreh ïa kine ki briew kiba kongsan ïa u. U Blei u ai ïa phi lai tylli ei. Mynta, naduh mynta ka miet, u ai phi lai tylli. Mano ba pdiang? Mano ba pdiang? Ba kane ka long, U Blei u ai ïa phi. Kan hangne kawei phin ïoh ïa ka jingshlur. Ka jingshlur. Ka jingshlur. Kaba ar pat. Sngap. Kaba ar pat, U Blei u ai ïa phi ka jingïeit Blei ha phi. Ka jingïeit kaba kynja Blei. Bad kaba lai pat. Ngan sa leh ïa kaba phi pan. Thoh, sngewbha thoh. Kaba nyngkong u ai ïa phi ka jingshlur, ka jingïeit. Kaba phi pan phin ïoh. Mynta shi jingpynpaw. Ngin ïa duwai. Ngin ïa duwai. Namar ba phi ïa nga la ba trik trik ïa nga ïa ko ba tip ko ba phi. Mynta ba ruh phi lai trik. Na mynta jong phi bai pa. Ka jingshlur, ka jingïeit, kaba phi pan ka long ïa phi. Ïa phi, ïa phi, ïa phi. Pan ha ka kyrteng U Jisu. Pan ha ka kyrteng U Jisu. Pan, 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 pynbeit, pynthon, pynkyntang. Kaba nyngkong ngin duwai, pynkyntang. Kaba ar ngin duwai, pan ïa ki kwah, pan ïa u Mynsiem Bakhuid. Kaba lai pat. Kaba lai. Ha kane ka miet, duwai na bynta ki Israel. Kaba saw, ngi duwai kyrpang ïa ka ri jong ngi. Kaba san, ngi duwai ïa ki langbrot kiba pynïap, kiba dei ko Khristi ba pynïap. Ngi wan jong Jisu. Kaba hynriew, ngin ïa duwai ha kane ka miet. U Blei un bat skhem ïa ngi. Katno ïa duwai. Kaba phi sngew, ngin ïa duwai lang baroh. Haleluia, Trai Jisu. Haleluia. Blei. Me khot ïa ngi sha ka jingshlur. Ka jingshlur. Sha ka jingshlur. Sha ka. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia. Shim ïa nga. Shim ïa nga. Hooid, hooid, hooid. Hooid, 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 hooid. Ïa ito ïa me. Nga pynbeit ïa ka jong. Shakha. Oh. Haleluia, haleluia. Hallelujah. ïa man ïa jia ha kita kiba thrang ïa U Trai. Ha kita kiba sdiang ïa U Trai. Trai u leh ïa u trai ïa phi. Ban ïa kiba la leh noh sdiang. Blei win phi baroh. Ai nguh ïa me ko Jisu. Ka don kane ka jingsngewkhia na bynta kane ka ri jong ngi. Kita ma me A Blei kine ki mynsiem kiba bym jingïap. Jubor ki mynsiem kane ka ri jong ngi kiba bym jingïap. Ki langbrot kiba bym jingïap. Bad ki langbrot kiba sngi rai ko. Kim sngewthuh A Blei jong nga. Na bynta kine kiba rai ko kiba sngi. Bad kine kiba bym jingïap. Sngap kane ka khubor na bynta jong ngi iwei pa iwei. To ngin duwai kyrpang na bynta kine ki langbrot kiba bym jingïap. Bad ki langbrot kiba rai ko kiba sngi. Pynbang ïa lade ha kane ka miet. Pynrit ïa lade ha khmat U Trai. Namar ngim long ei ei ruh. Ngi long tang kita ki dewpyrtha. Jisu, me ai nguh ïa me kane. me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew the right spirit within me. Oh, wipe me not out, wash me not thine. Wash in thy mercy. Shisha ïa ki lama kaba ka jong ngi. Lama kaba ka jong ngi. Ïohsngew Barnabas sha ka kam ïalap Jisu. Namar ki long ki Jentil ko Trai. Ba ki la wan ïalap sha ki Jentil ko Trai. Ba ki la ïoh ei ïa kane ka gospel da ka jingngeit ko Jisu Khrist. Para bangeit jong nga ha U Trai. Ka la wan ka gospel sha ki Jentil. Ngi ïoh ei ïa ka gospel. Donkam ban thied ïa ka da ka dor kaba rem. Namar ngi ïoh ei ïa ka da ka jingngeit. Da ka pdiang da ka dohnud kaba sep baroh. Ka wan ka khubor ba sngewtynnat bha mynta. Sngewtynnat bha. Wa kane ka gospel kaba phi ïoh. Ym donkam ban thied ïa ka da ka dor kaba rem. Bad lada phi pdiang ïa ka da ka dohnud da ka mynsiem baroh, ka jingsuk ka la wan hi ha ka ïing jong phi. Ka wan kane ka khubor kaba jai bha. Namar ngi ïoh ei ïa ka gospel. La pynkyrpad ïa u Saul Barnabas sha ka kam ïalap. Ba ngi ïoh ei ïa kane ka jingïalap da ka ktien ka jong U Blei. Ba kane ka long ka challenge ïa phi bad ïa nga ha kane ka miet. Mano ba thrang ïa ki kam jong U Trai ki san snem. Nga khot sngewbha ïa phi. Mano ba kwah shisha ban im ka jingim ka pynsngewbha ïa U Trai shaphang. Ka wan kane ka khubor ba sngewtynnat. Namar ka gospel ngi ïoh ei ïa ka. Tang da ka jingaiei ngi ïoh pdiang. Hynrei shu kohnguh ïa ka, ka la wan ïa ka jingsuk. Ka la wan ka jingkyrkhu ei ïa phi. Ha ka met, ha ka mynsiem. Jingpang jong phi ruh la ïoh khia ei. Jingpang jong phi la ïoh khia ei. Namar U Jisu u pynkhia ei ïa nga ïa phi. Namar U Blei u pynkyrpad ïa u Barnabas bad u Saul. Ba kumta u khot ïa nga ïa ka ministry ïa u paidlang ïa kane ka sngi Jaintia. Sha une u lait bali kaba mut sha U Jisu Khrist. Ba kane 10 snem. Kane ka 10 snem. Kane ka por ban phi pynbeit. Pynbeit bha ïa ka jong ka jingim. Ka rukom riam ka jong phi. Pdiang ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi. Hooid ngam tip phi pdiang lut ka business ka jong phi. Ngam tip U Trai u la kyrkhu ïa phi ka business ka jong phi. Ngam tip ba phi la ïoh ka ïing kaba bha. Phi la ïoh ki kali kiba bha. Phi la ïoh ïa ka pynkhot. Ki jingthung jong phi baroh. U Blei u la ai. Hynrei ha kane ka miet. Ha kane ka miet. Kane ka miet ka long ka jingkhot sngewbha U Trai ïa phi. Mano ba kwah kiei kiei kiba thymmai ha ka jingim jong phi. Sngewbha u khot shuwa ïa ki longkmie bad ki samla kynthei. Mano ba kwah. Kane ka long ka jingkhot pynkyrpad.